Ka Shnong Latyrke ka badon ha East Giant Hills District kan pelong ya ka main lokidro bat kan don ru ka express lokidro ban Pynkhalai ha ka juk si bat ha ka juk ka fiat ka ban salong hamadan yele ka jong ka Shnong Latyrke East Giant Hills ha ka kharbai tarik ukalalingkon arjar arpusan kador jong ka tiket sibuk kan long tang arspa tingka bat sisla kan long tang arpau tingka bat lada pisem pat sipobuk pinyo ka discount ka balong hadu san spa tingka Ki khusnam na kabenta ka first prize kan long da ka scooty Suzuki Avenus bat ka khusnam ka baar kan long da ka song pisa ka bakot sanpo hajar tingka Thir klo yiki tiket kat badang biang kapor haswa ka drawing date ya ka ba on sa ipor hadu khazan singi ban wan kam tra yiki khusnam jongani ka khalai Nusib Ya ki tiket phila ban thiet online da ka basu WhatsApp home number 9863839858 bat phila ruban paid live ya ka jingpen bana result ha ka singi Pynkhalai Nusib ha ka YouTube channel ka Ram Jaintia channel kat ba ha ka main lokidro ka khusnam ka baningkong kan long da ka kali Thar Roxx ka khusnam ka baar kan long da ka kali Maruti Alto bat ka khusnam ka balai kan long da ka scooty